Everyone come shalom. I could be a step of a soak of many people. Medang English ni supply kasih sonde. Then aku akan share away message di nangi ki Kristen baro. Hakanu kalian ba ngai ima kalau ngai per ba kajing le jongi ki Kristen syamikharya ba shabar. Lada shabar kita khar kerana ki Kristen kita khar kat no kajing burom ya kata kayeng khoi ing kentang te ngapet pat chane shame khale ya jungi am kimdan kum kata bakin burom ma ngamben ya kata tambangai i ngale jingseng chane sha men nisnam beladab chane shumampai te paslipar am ngadu padang sister ki tengmen basan ki jiu pa kim ji phang separ hapo yeng manya tem kim ji phang slipar kum to kan ga jilang Kristen khoi handai hoi ngam dei ba pen ma hame khaya jungi pat ngi hapo yeng mane ru ki phang slipar bat haduan ru ki phang slipar bar ki pule ka gospel ru ki phang slipar tambawat jis ngo ngam dei ba kan tho bangai i dak khmat ban ngi i shani sha bar pat am kat no ke jimburam ya kata ka ying khut ka ying kentang bat changi pat nim jidan kom kata umdan hi weiru ba ulat sipar hapo habar ban undrong sipo ying mani suthu shane kini ki dakhar shane am jisin ba ong ba sha jing yet ki bala sha ban sha jing yet ndai mangi Kristen am mangi khasila da ni da ong sha jing yet ro nginom la babale nginda sha ru insya tang ha Good Friday handai lait kat tang nginom la hara ban sha wat Good Friday ru tharai ngi dinya bami wat ladang yim bam full shure ru ngila bam steng po ma kum bajuang te ngam dei bakan tho e bene handai i shabar am kalong de kumai shingi kalong de kumai hoi ke jing sha am ni de ban buram te ya kata ka ying khoi ying kentang jong blai bat long kum ta kin ma ni haban buram te ni haban buram handre ya pet pat sha bar bat shangi kaya pher ladang ni lek kai ying ki bru ki ying ruspa thai ni haban let slipar habar jong ka jing kha handre de hayeng yu blai pat ngim dan ta ka jing buram tang khendia tro lada ki kenthei ngi ki kenthei te da phong hil nen dala phong hil dala long ka mas kum tu ngi dang ya kum tu riu saki khongdong jing snu le ran briu te ni tang bangam de bang pe nya kan ma ngam de bang kan tho bang ai ba belei mangi pat belei kam yalam kumta ba ngidei ban burom ngidei ban smar ya kata ka yeng khut ka yeng kentang ka yeng blei te blei pat chabar pat kalong kumta mo da pusan ka tin blei ru na do men sim na do ka da lot teng mangi pat cha ni am teng pada dang ya thu khana kumto da ki thai ban ya thu khana kumto kila tek masai kila pet phone kila nasi ibon ni ki beriu bangal jingseng gum to nom de bangalor ni tamba bangayo I am ngamla ban set takada share pi lada itu khana gum to le itu khana dai pule gospel gum to lada pule gospel to ye thu khana gum to dala thai gum to ki pet ma bai ki jingseng tang ar kan taru am kim illa sha shu ban chong po I mane tang bawa semua ngam dei bang kun tho ip handai bangai I ya kata ka jing yo I jonga bat nga share ya pi bat nga ngale jing sang shabar kalong kumno bat mi kharya jongi kalong kumno bat chithi shomambai kalong kumno ka jing le jing sang jonga bat shangi kalong kumno blish boni pi baro lada pi sung tho te sashem lada films long lada films tenan tanai sa komen lada fees ngong tanat ya kana kicing kran jonga bat kule shibon blai nongkot ko do ip pinang ki shapra ki kam ki jam sipi kule shibon